All Meghalaya Kickboxing Association mentaka sing ka pratarik unai wing arja arpsau kalap long ka program banyalam ki kun samla jongka cella Meghalaya banyala kai ha ka lumpung kickboxing kawla panyai da ka Yako National Kickboxing Championship arja arpsau kaban salong shen ha ka nongba Kerala ha ka sautrik unai wing arja arpsau baki khanda ki bansa shiminta ki don arphongut nadu khandai snem hadu arphundru snem karta bat yakane ka program la long ha RJ Complex umsning bat hakane ka singila don rangkat uba Samuel Harsha kum unong hikai jongka All Meghalaya Kickboxing Association rangkat ki kemi ki kpa lembat ki khna do khanyau tarik te ki khna jongi ti la long ready lapa kala presitom ha ki khna jongi ki khlam song thai bukli te man la Saturday ibu ru ya ka special training program ki khna na do khna bije man step adu saw legend mit te ki khna ki barit do ki ban lai na kai ha ka sin ka bamanta kalong na do khandai snam ke barit do ikna kan thai nang ta ngit ki ba suppose nam argut nang ta kidon ki wei pat ki ba khalai snam ka saw san adu arpo hindrus nam kidon ki khna hi joi pa ka ha hindrus nam total bar ki khna ki ba lai kai ka long arpo ngut bat no elam tang mangahi marwai bat kane ka sin nadu ba lockdown mi kan yo le kai shu ki national championship ba kham hai te tang hawar ja rakuat ki don ki khna jongi ki bala le kai po delhi ki le kai sawut te bar sawut ki medal si bat lai ngot ki gold medal bat yo silver medal te hagane ka sin ka bantar measurements kham ba ki khna jongi ki wanra medals ki wanra boro me jalla hi bar koi hagane ka ji le kai ka jongi kane ka national championship ka pamenta ka 28 senior men and women and 27 sub junior and junior boys and girls kane ka sin ka ba sa simpat ki ka man skam ba kane ka sin ka pamenta ki na jung ki wa medals tumba ka jing pristom ga junga te kijing yarap te ni khamyo jing yarap na no ro ndai kijing yarap ki ba ni yo te kamutang na ki parlok parjor ki ba yarap lang ni dak ba ki sponsorship ndat consult ka ba ki lai ndai Nagaland jong ka government tam approach ni Nagaland ka government but na kerman skam ba hakwi ki snam se ngi kerman skam bang yo khamba shu ka kijing yarap Nagaland ka government ro kejongan pan ayu nukok ay play but kamtam ay iso jungi ibala yarap shi pun yungi te mga kamdeshu yang akasin ka paningkong ka ngan le kan la sausin mat menta te punsin mengikum ki kena kantai ka dream jonga te long bangan kentiu lang ya ki para kena kantai jungi ba nginom ting bangin ya me chapra kamtam kan ka pertais niu ka pamintale long dan yang ru ngim ton chu kataga jing shangan na kata daw nga kentiu lang ni phibaro long ba pin ni ai min sim lang yangi kanang ba ngiru ni na yeshlor ba nga kapat lang ni phisia baro ba kibape ba kibayo I ya kan news ba pinbu lam nam ta jumi ha ki jing duai jong pi kanang ba ngin let bangin point sai ba ngin wan phai bangin yo ra e kata thong ka jungi kuleshi bu ye nakliam jonga kumukpai abang kowe kiliang naslo ban ai kuble yekne ka action jongka king boxing ba laduka nungkong hi aba kiwan ra ikani kiwara hangi kimi kikpa ba kadon kum kani ka jing ai hikai tingdak tak jing kemen hiru nakaliang jumi kum kimi kikpa aba don kum kani ka benta ban yo jing hikai ki khna de ya kani ka jing hikai hi ka ba nungkong ne nga asmo ban ai kuble ye sa ibadai ba seng ya kani ka jing hikai na ka benta ki khna ba kumno kani ka jing ai hikai kanlong kabenta ya kikna ban kiu haka jinglong kum kikna haka ya kayen lengba kani ka jing ai hikai ni smutu ba kadai
ban yadaru ya ka lek kawan jo ki kena kamtam hak ni ka pertai ka ba menta belum ka pertai ka ba sniu haduk takta dak jing ai kai kamne kamtam ki kena kantai ni smu tu ba ka jingkit nap ka ba la i serkai mata hak ni ka jing em ku jing kum ki priwa ni ka pertai te da len ba jong ka jing ai jing kai pa ni smu ki kena kilala ban yada jala jong hakno kno kapur baki ya ki yeng wala ya marwe ne ko hakno kno ko bentang kemut kilala ban sip ne ban yada jala de tenga ai kuble ya kene ka on meklia king boxing association te lengbai isar iba wonra ya kene ka bentang te kene jing wonra isar ya kene ka bentang hi nakaliang jonga kumukpa nasno kanlong ka i jing mentoy na ka bentang ke jongi ki kimi ki pa kham tam ki kun ki jongi let's say ki kun jongi kimla ban lik school ro kimdon kamon ban lik school habadon kum kini ki bentang pa kila banjeng halajong kakjat te kene ka bentang hi nakaliang jonga kumukpa ngasno ban karsan ban ai men sim ya ki kene ki khna ki jongi ha chwa ba kinmi nang ne na po state ban lek chakawai pat ka jalan lani chakawai pat ka state ban yelek ban ya aireng lani ban yelek ban contest na ka benta kenika boxing te kickboxing te nakaliya ko jonga ngasngau ban ai mu ya ublay ba ublay di undon rangkat bat kini ki kena ke jongi batin poi sup poi sang ha ketika sengi ublay ka khatwai tarik ba kinmi nangne kin poi da ka jingsuk jingsan lang ba ka jing yarap ublay kin poi ha ketika jaka da ka jingpot jingka but on the kilawan pa ng tayro na kalyang jonga kumi pa na karman scam ba kinwanra ya kanam kaburam ya ni kikmikik pa kantam ya kastit jongi hi barok kawai but kantam ya isar ba day unong hikai ba inang yo susu kata kaburam ba inang yo susu ban ai ka jing hikai na kabenta ki kun ki kti ka jongi klang ba ki kun ki kti jongi ba kinang kiu ha kineki benta na kabenta kenika king boxing klang ba kineki kun jongi kinlong ki kun ki bala banjeng halajong ki kijat kinla pat ban ai training lem lane ban ai jing hikai lem ya ki wei par hadin habot pandaki la yo ka jingnang jing start na kenika sop sentar ai jing hikai ya kata hi kawai te nakaliam jonga kum ukpahi ngasngau ban kentui kini ki khna ki jongi bakin long pat ki khna ki badan buram akon khnang ba kin kiu haknuk ni ki benta bakin kiu da ka buram akon om bangin sngo sarong kata khnang ba ngin yo ya ka buram ba ngin yo ra ya kanam ka jingjok on da pilawan pai nang tiro ni ki pa ni bu ka pang ya pi ha ka jing duai bat khamta me isa badai nong hikai ni ai ni na kerman skam ba inlong ubreu ubaki kli ki kun ki jongi bat na kalyang jongi ro ni bu ye i ha ka jing duai ba ubreu un yai don rangkat ye i tat nadu ba indalami nang ne na ka jala la ne ka state la jong hadu nda po chati sepo kerala andalawan pai seneru inwan pai inwan yalam ye ki kena jongi da ka jing kemen te ngatang ini kenteni publish mana